kajingpli na kitab usirak kalenong bakhatsan kadikot ka bakhatsan hadu arpo ladap himon pila man rakhe ki hukum kin palai em me phi ladap ishania au blai phiru phin em ulabu akhmat jong phi ka ding bat ka to kaner yala ka kti ya kanu ne kine phi kwa khamat ubriu kidon ka jing em bat ka jing yap ka babaha bat ka basniu badi kata ka bolo jit sa ai u na ba ka jing start jong utrai kan long ka ba kraw san ulong oba klan ha ka bor bat yo ilot ya ki baro ki khamat jong u ki pai ngong ya ki tu ki bating burom ye u padu itu ikawai pakawai ka kam jong u briu shem lo kum yanu ban le paman padu shem la a jing bet yanu ban le pom Kaktien jong utrai kasama shispa kat kendai sukitu ki bayad ya kaan utrai sukitu ki bayad lenti jong ki kalong ga baklem tho bria ki bayad ya kaan utrai sukitu ki barakhe ki rai jong u da ki donot jong ki baro ki wat ya u sukitu ki bayad ha kaan utrai mela ai ki adong jong mi ya ki badai ban rakhe bania ai bekelenti jonga kin long ki baskham ha ka basumar ki an jomi sokito ki bayaj ha ka an utrai to le sbon yu shakri jomi bangandup im bat ngan rakhe ka ktin jomi to pliet iki khmat jonga bangandup yo I ya ka jing phla ka an jomi sokito ki bayaj ha ka an utrai Kutrai tu hikai ngai kalenti ki anjumi bangan rakhe yaki hadu bakut to ai hanga ka jing shempang bangan rakhi ya ka anjumi pat sumar ya ka nadu ka do nut sukitu ki bayaj ha ka anyu trai ka jing puli na sithi banengkong Paulus bakut shiki Krista na Korint kalenong baar ka khot ka ben riu hadu bashipho hapadeng ki bala janai ngidahi kai ka jing start pat lakam dei ka jing start jong kani ka juk lani ka jing jong kinong sanshar kani ka juk ya ka bala panrem banja langat no henry ngi kai ka jing start bamayan bat bari jong ublai ya ka bau blai ulamang haswa jong ki juk na ka banja ka jing pandan burom yangi don way na ki nong sanshar jong kani ka juk balas ngutho ya kani namar lada kilas ngutho ken sanar pnai utrai ka burom henry kumbala tho ya kata ka bak khamat kam shem layo I lemne ka skor kalayo sngo lemni ka donut briu kala jupoi perkhan ya kata ka bau blai ulapan kre nak benta gitu ki ba I yu blai ulapan pau hangi daw men sim na bau men sim yo I leng bai ki baro wat iki bari jong blai kaktien jong utrai kajing puli na gospel bakhuat kat kum Matthews kalenong pasan kat khat nhiều du balai pinyo jisul ong lagi sunran wat tarai bangalawan man penduk pendam no iki an mek iki nong itu lepa ngamuan man penduk pendam iki rai ban penbiang janai iki nge ya thu shisha phi hadu baka beneng bat ki khandeu kinja no wat I wei dakrit ni ipngit jong I dakrit yanom ja na ka an tat endala pendep baro namar kata jar bapan khen wat ya ka wei ka barit na kini ki hukum wat hikai ki wei ban le kumju enyo ya u ya ki barit jam ha ka hima beneng rai jar bakongo ki wat ba hikai ki unyo ya bakrau ha ka hima beneng namar ngaong phi lemda ka hok jong phi ka palat ban ya ka jong ki start an bat ki pharisi phenom yorung satya ka hima ka beneng philios ngeu mala ong ha ki riu hendai phenom penyap bat jar ba penyap ungat ha ka jing bishar ngapan ngaong ha phi bakat ubabitar ya lau para ungat ha ka jing bishar kad uba keren comet ilau para un syatian bisyara ka dorbar bat kad uba khot miu bi
ungat hakadu jok ding kum jala da piwan tarwa jen ai hakaduan bat hang ja pikan mau bu para ju piu doni e persya e pi to ino yala ka jing ai hang ja kamat kaduan bat to lej ban yesuk shuwa bat lau para nang ta sawan biang ban tarwa yala ka jing ai to yesuk no kloi bat unong mudui jong pi kat ba pidang lej rengkat bat u shayeng bishar yo unong mudui ai TP haunong bishar bat unong bishar pan haunong abandi bat ensa sat bandi pi shisha ngaong hapi phenom mi nangta hadu bapinda siudap ya kadam li bakhadu philius ngo wala ong phenom klim ngapat ngaong hapi jar bapet ya kan thai daga bakwa brai ya ka ula klim lapa ya ka ala ka to nut kum jala daga khamat kamon jampi ka panle pop epi to khlaw no ya ka mato bret no ka khambha bapindo ka wei ka khot met pat ya ka ba kamet jong pi baro ka wei kan sha bret apo du jong palada ke kti kamon jong pi ka panle pop epi to od no ya ka mato bret no ka khambha bapindo ka wei ka khot met ban ya ka ba kamet jong pi baro ka wei kan sha bret apo du jong la ong ru kad uba pelaj no yala ka tengah jon ai haka ya ka kot ya pelaj ngapat ngaong api bakat uba pelaj no yala ka tengah ngam kren hang ni shapang gitu ki bashui shong upelong nong klim ya ka wat uta wa ya poi bakata ka brio ka balaya pelaj uklim pilih sngew bala ong ru haki riu hendai pienom smai lam ler hendai to pendap ia kata ka ba phila smai utrai ngate ngaong api wat smai satia wat smai da ka baneng namar kalong ka khet ublai lada da ka khendau namar kalong ka jingyu ka chat jong u lani da ka Jerusalem namar kalong kadang ba usim bakrau wat smai da ka khli jong pi namar phimla ban penli ne penyong wat ye weu nyu khli ai ba kata ka ba pi ong kan long bej ha oj ne em ka ba palat ya kani ka wan nau boman the gospel jong utrai
ka jing pule na gospel ba khoi kat ku mu Matthews ka le nong ka basan ka khot ka bakhat lai ha du bakhan riu uji sul ong lagi snran philong kamlu jong ka parthai henry lada kamlu ka blan no da e en panbang pat yaka kamlar kami eshu lai satang bakan sha bret shabar bat ban sha yu ha ki briu philong ka jing shai jong ka parthai la ban buri yakanong ba bla chai haloru lum lemne ki briu kin thang e ka sharak pat bu yaka po ka parha henry ki bu yaka halor ka ding paniang sharak bat ka ai jing shai baro hapo ying kumju cho ai ba jing shai jong phi ka tan sha nyak mat ki briu wa kin dub yo i ye ki kam ba ba jong phi ba kin dub pandan buram yo kpa jong phi ba beneng ka gospel jong utrai